Haka jingla ka Euro 2000 Pelsau ka bahap haka Grup F hapren ka Turki Persia ika Georgia. Haba pai syang ka jingla ka Turki ka layo shwa berpenki jar ningkong haka minit ka ba ar Pelsan Lyngba Moldur. Henry haka minit ka ba live ar ka Georgia ka layo bentep ika gol pen ka Lyngba Migal tatse. Badai lama ka gol la pelong ya baro ar telegi kenhun Makin yang kaj hadu bokot ka kela step damar shigul. Haba pai pat syaga kela mit kata ka minit ban riu Pelsan ka Turki galayo biang ban tap ya ka gul pentam Lyngba orang elekai badang kam kena jungka u arda gular u badang don tangkat kendai snem shispa kat sausngi. Badah shwa ban kut ka jing elekai kata ka minit ka kendai Pel plus nyau ka Turki galayo ban tap ya ka gul ka balai Lyngba Muhammad Karim. Badai le bagi ni ke lai gol ka Turki ka lakhori ka nam job haka ni ka jingle ka stang jongka haka ni ka Euro 2000 Pelsau dan lai lakawai. Hagawai par ka jingle ka bahap haka Grup F hapreng ka Jong Cristiano Ronaldo ka Portugal Persia ka Chelsea. Baling bang ni ka jingle ka Cristiano Ronaldo lak lalong orang ile ka baningkong bani omi madan hadu riu teli ki European Championship. Haba pai syang ka jingle kai haka kela step ka jingle kai ka long maria khaj haga ba baro arteli ki kenhun ki klem yo bat pen khijar wala kila presyang bunteli ban yo pen khijar Henry ki klem la bat pen urlong hadu bokot ka sau Pelsan minit bat ka additional minit haba pai pat syang ka kela mit ka Chelsea ka la pensap jari ki nong Cristiano jong ka kenhun Cristiano Ronaldo ka Portugal hadin bagalayo bat pen khijar ningkong haga ni ka jingle kai kata haga minit ka ban riu Pel ar Lyngba Lucas Prowot Henry haga minit ke ban riu Pel kentai klempoi perkat ke Portugal ka layo ban tap ya ka gol pen ya khaj Lyngba ka gol jong ka Chelsea haga bau defense jong ka Chelsea ula bakala ban tap shala ka jong ka gol badai le magne ka gol baro arteli ki kenhun kila ya khaj biang Henry hashwa ban kut ka jingle kai ka jong Cristiano Ronaldo ka layo ban tap ya ka gol pen tap kata haga minit ka kentai Pel plus R Lyngba player substitute ujongka u Francisco Conceição Ubami madan haka minit ke bakandai Pel haka jaka jong witinha. Badai le magane ka gol la pelong ya ka Portugal bagan job salit haka nega jingle kai sedang jong ka Euro 2000 Pelsau nda ar la kawai. Ki jingle kai ke ba shibet janmit kilong jingle kai ke baningkong kadai hapdeng ka Croatia Persia ai ka Albania haka porn riu siteng PM ka jingle kai ke ba ar kalong hapdeng ka Germany Persia ai ka Hungary haka por kendai siteng PM bar ka jingle kai ka balai kalong hapdeng ka Scotland Persia ai ka Switzerland haka por kat ar siteng men step